Nengkong nung syap ngakwa ban ai kublai ya ublai ya kijing dorong kalam jong ubat ngi ngikwa ban ai kijing ero syau nomar ba datang ma uhi ubadai banyo ya kijing ero nangi kijing thau kijong u ngakwa ba penis ngau bhai pi bat khos ngau bhai pi baro sya kana ka program kijong ngi ka topik kijong ngi menta kasngi kalong ka baskau tenat kadai syphang kijing im kijing yap bat kijing mi pat kijong Jesus Christ nama kata kadang ngakos ngau bhai pi baro khos ngau bha wat ikito ke ba join thmairu blend ku khui phi khos ngau bha ru wat ik ba rit ki baria to ai ba blend ku khui phi ka ba phi snap shaphang ka jing im ka jing yap ka jing ipat ka jong Jesus Christ ki khana ki long ki ba kloi ban yo ya ka jing hikai ki ba state ki ba nep ki jing mun jup khat den ma ta ka daw karpa ye phi we khot lang ya ki khon ki khti ki jong phi khana ma ki la ban yo ka jing snang nam ta ne na kena program ke jongi haswa punya sekhmat ngok ban prince ngam hai ki nong yesim menta ke jongi ki rangba ke jongi ke banengkong ide i church pastor yan ki kharbuki bat baar ide i pastor jongi ike lamare bat kabalai ide i bala dep pule bachelor haka theology department i a kharpteng bat basau ide i pastor s khamlan Badi basan ide iser jenisan mukim ngakwa ban dia ngam hai kini ki rangba gjongi ya ke ba kila pelut ya ke por gjongi banyak dorong kala bangi banyak sam ya ke jing jubab na ke thing jong ublai bat shwa bangi nya shikmat tongi duai ha ublai ban panbor na ublai tongi duai ko kpa jungi ba homnang kublai shibun ya kana ke por ke ba mal ayangi ngi duai menyai dor kala bangi kat bangi yo snau ya ke jing jubab na ke chakri ke jong me kublai shibon atrai kamera top sle eki khnang ma ke eki bangi snow kilong ke bate ha ke jing im jongi atrai kamera yai dor kala bangi we pi we tra bha da bangi ni pan ngi dam ha kerteng ke jong Jesus Christ amen sai sin dia ngakwa ban kerpat epi ba pen kre ya ki kulom ya ki sla kot paper ke jong pi kot sada khnang ma phila ban tho ya ki de khot bible ne ke jing tho chicken mau khnang ma phila ban pule haladehi marwe kumang icule mentangi sngau ya kejing kali ke banengkong bat ngin pai sha i church pastor yan ki kharbuki kejing kali jong phi kalong kumne na ke benta kanu kejing thmu ba kerpang ba jisu lawan sha kana ke perthai hakasen ka ba nengkong sngau hajuba Kublai shibun ya kato kejing keli na ke benta kanu kejing thmu ke ba kerpang ba jisu wan chakana ke perthai hakasen ka banengkong ngitip syai ba jisu udan kejing thmu ke ba kerpang ba uwan chakana ke perthai kesin ke banengkong na kata kada uwan ban sya shitam hakana ke perthai phai bat ngai sya gospel kat ko mulokas kal nang ba khat khandai ba kat ke ba shipho hang to ngin syam ke juba kong kumne na ba ukhun ubriu ulawan ya ban wat bat ban pin im ya ki bala no na ka ba ukhun ubriu ka ba ong ya Jesus Christ uwan chaka perthai ban wat bat ban pin im ya kita ki bala no kajing thmu jong jisu hi ban wan chaka perthai sin ke banengkong kapau syai ba kalong ka bang ngila ban song thu mangi baro kalong ba ban wat ye ki briu ki jong ki bala ya jangai nu ki briu ki bapop ba on pen embe ye ki kaju ka ba upol ukran cha Timothy haka sithi ke banengkong jong Timothy kalong ka banengkong hi ke khat ka ba khasan kong ba jisu uwan cha ka perthai ban pen em ki bapop tingi song thu syai ba kajing thmu ka ba kerpang ka ba jisu uwan cha ka perthai sin ka banengkong kalong ban pen em kita ki briu ki bapop ya baro nangi ki beri ki bapop ban yarap yangi bangin song tho bangi dan kami ke jingkala ka bumut ban wan wat habangi laya jangai bon khat beng su bat ban yarap yangi iwe piwe bangin yo bandan bantalem bat kata ka ke jing thmu ka bakar pang ka jing Jesus Christ nomor umdan ka jing kwa wat iwe unang pop unchat de ke jing thmu ba ka jing thrang ka bakar pang ka jing kalang ba un pen em ya bar ki bapop kublai shibun ya kejing jubab ke jong phi ka im baru adam udai ublai balai wan eki mangiru namar mangilong kita kibru ke bapop ngilong kita kibru ke balaja no ngimla dalade ban wan sha ublai ujisu wahab ban wan sha kana ke perthai ban lewat yangi ban lewat ya kita kibala jano ngilong kita kibala jano bat kublai shibun ya kejing jubab ke jong phi ke basya ya halor kana kaman habangi perkat sisa ya kejing pen im kejong ublai yangi kibreu kalong ke bomla ban sengau thu kalong kejing mayan te kana ke we pat kejing keli kade ya i pastor ke lamare
hak ba yade chapang ke jing pen im ke jong blay ya baro kibreu hak ne ke perthai ha ba yade chapang ke jing pen im ke jong blay menno la seng nong rim ya ke ne ke jing thmu jong ke jing pen im senga ba juba Keblai cibun ya kene ke jingkeli ke bapila ai hanga ke jubab jonga kat kum ke tin ke jong blai kalong angila ban syam nang kong Petros kelanong ke ban kong ke khot ke bakhat khandai bat arpel ke baong na du bompat seng nong rim ya ke perthai kene ke dei ke jingite kula ke jong blai ban pen im yo khun ban riu ke dei na du bompat seng nong rim ya ke perthai nang ta ke khot ke bakhat khandai ke ong yau bala pen yap la men dang long kum ta ka ni ka jing im ka jing yap ban ka jing mi pat ka jong Jesus Christ ka dei ka jing thmu la pa ka jong blai buk pa blai buk khon bat blai bu mun se ma khot ba khoi chapang kalat jong ka jing panim na ka ban ta u khon ben reu hi baharo ko blai sibo blay shibon ya ke ne ke jing jubab ke jong phi na du mendang long lane na du bompat seng nong rim ya ke ne ke perthai u blay ula thmu ban pen im ya phi ba yanga iwe pi we ke ne ke khubol jong ke jing kmen yangi iwe pi we haba perkhat ya kata ke jing e ke jong u blay ngimla ban sengau thu shisha u blay ula e shisha ya phi ba yanga iwe pi we na mar kata kadau kumba u blay ula don ya ke ne ke jing thmu ban pen im yangi na du bompat thau ya ke ne ke perthai nadu mendang long to ai bangin im kat kumba kting ke jong ublai bangin ya hakamon ke jong ublai khanang mangila banye kendu ya ublai on the haba Jesus Christ on one mentang nye pe sakane ke wai ke jing kili ya i pastor na es kamlon ka bayade chapang ke jingwan ke banengkong ke jong Jesus Christ hato ya ke jingwan ke banengkong ke jong Jesus Christ la ya labu renti ya kata kaya ne kumno senga bahaju bahab ya ke jing kili nang kong nga kwa ban pen pau ya ka jing so yo blei u bau no bo nang thau bala a yengi ka ni ka lat pengila ne sa mi ka tiang kan jong u lang ba ka ni la social media ko nga kwa ban ai ku blei ya ka ni ka IYC channel ka bala ibet ya nga pangala ban shimenta ka ni ka program ka jong ki nga kwa ban ai ku blei ye phi ya ka to ka jikli ya ka bala la kli ya nga ka baong hato ka don ka ya ka bala bu renti ya ka jingwan ban kong ukres ka jubab ka long hooi ka kom ka tin ka jong blai ka Bible ka don ka ya ka bala de bithul pa shapha ka jingwan long briu ka jingwan long do losnam o Jesus Christ shakne ka pathai ka kum o Isaya ka long ka banyo ka khar ka sao o noi thul pa jong blai sans pas nam shaban kha yo Jesus Christ la de bithul pa ba on sa kha yo Jesus Christ na ka thai soti ka kum ka kitab umika ka long ka basan ka khot ka baar la de bithul pa ba on sa kha yo Jesus Christ Hakashnong Bethlehem. Henry katkom ka kitab o Daniel kalonong bakhandai ka dukhat ka arpsan hadu arpho nyo. La de bithulupa syapang kaya kisnam ya ka jingwanong briu Jesus Christ khamtam e ba on pensle ya o bar kumjo ba on sasa na pna ya o. Di shwa bangan puli ya ka ni ka kitab o Daniel kalonong bakhandai ka dukhat ka arpsan tarter. Akwa ban pensuthu ipi ya ka ni kajing khen kalong kami bakan tip yala ka jong ka por lado bakan kha ye iklung ho ngitep hadin khnai bnai iklung na ka po jong ka kami an sa kha ya i akwa bani thu ipi bakalong kami bakan so thu lano an kha ka ban khen ya ka jing snang menu ka pon ti ha bangin khen ya ka ni ka jing khen ka bangin ye puli manta chapang ka jing snang jong ka jing thulpa bar kumju ka jing kot balano kani ka jing thulpa ka kado shphang Jesus Christ dong ni puli khniat ka kitab Daniel kalano bakhandai ka khar pap santa ter to tip namar kata to song tho pana kata ka jing mi no jong kata ka hukum ye ka ban panthama ba ban te ko Jerusalem ya uta obalasle uta us em ken kan long nyau tayo ban riu pu ar tayo par kum tar ter ngakwa bani thu ipi ba kani ka jing thulpa ka don arbanta kawai galong man biang ya ka Jerusalem namar ya ka Jerusalem la penjot to sim Nebuchadnezzar bar kumju la ai biang ya ka jing lai lu ya ki jai ban riu jiu ban ban thamai biang
ya ka Jerusalem de lengba we usim ya ka ba ka Bible ka kran AA bat ka banta ka baar ka jing tulpa ka kran shapau uta ubal asle ka mod ya Jesus Christ on don ayu ka ka banja ka Bible ko ong kumni do tip na mar kata pato sotho bana ka jing mi no jong kata ka hukum ka mod ka jing mi ino jong kata ka hukum ya ka ni ka hukum la nyau kum ka jing sedang ya ka jing khen jong ka ni kan riu po atayo ka balong kham tam e jong ka jing puli House nem sospa san punyo BC lapan mi ya ka hukum dos im atak success jong ka Persia la ai ka hukum kum ka jing lai lu ya ka jai ban review ba ban tai biang ya ka Jerusalem unius nem sospa san punyo udeus nem jong ka jing sedang jong ka jing khen ya ka jing tulpa ka bakran shapang kan ripo atayo bat ka khat ka ba arpo riu ko angkum ni te hadin kita kan ripo atayo ya uta balasle on no bat kum tar kat ka ba arpo nyo ko ong bat sitiyo un pelong ya ka jutang bat scam bat ki babun bat hamar ka siteng jong ta ka tiyo un pendu no ya ka jingknya bat kum tar hadin rupo artiyo on sopen sle ya u jisu kum mesaya bat ru kum ju ka don ka jing tulpa ka bakran shapang ba ya u jisu on sa napna haba on pendu no ya ka jingknya ka mud uknya u ai ya kejiknya daladehi kum ulang kenya ubusisya na kamtak ban syayap nam taki pop jong ki babon ka e ka bang kwa ban posotho ipi kumno pat ingin sotho ya kani ka jingkhan ni sotho ba ka jingkhan jogan ripo art yeu ka sedang na usnam saus pa san punyo bisi pat kumno pat de kan kut na kwa bani thu ipi ripo art yeu kadon Sauspa lai po saus ngi. Kat kom ka kitab jingkhen kalau nong bakat sau ka dekat balai sau ka kitab Ezekiel kalau nong basau ka dekat ban rio ka ktian jing tulpa ka kdo baka shisngi ka yang ya ka shisnam. Sauspa lai po sau ngi ka bomot. Sauspa lai po sau snam. Sauspa lai po sau snam. Di ka jing sedang jong kan rio po atayo lani ka jing sedang jong ka sospa life sosnem ka sedang na usnem sospa sampunyo BC bat ka kod usnem arpo hinyo edi badai hau ni usnem ka jing thulpa ka babnya ya ka jingkhen badai hau ni usnem ba yo Yesu la pensle kum o mesaya par hadin uni usnem se ngin se puli bha ya ka ni ka kitab o Daniel ha ka we ka por namar ka thulpa ru bada ba ha ka jingkhen jong ka ni ba usnem life huwe edi bayaw Jisu la sa napna kumanga ong hooi kadon kaya kabala bubet doble shapang ka jingwa long do la snap o Jesus Christ kham tam e bo pendep yela ka jong ka kamram ti ka kitab ka shi ka ba apostol Paul u tho shik prabang ya Galatia ka lonong basaw ka basaw ko komni Henry habala ja ka ya ka babiang oble ula pha ila ukhun ya ubala kha na ka brio ya ubala kha hapo hukum andala de ka ya ka babiang e oblei u sampa oblei un sapa par ulada pha ya u Jesus Christ ya ubala kha na ka brio ka balong ka thesoti khoblei sibon ya kijing jubab ke jong phi ha oi kala don ka ya ka balabu rungti kuma la pule mene sha kishti jong o ki nong Galatia kal nong basaw ka khot ka basaw ngam tip lada phidang kamau na am ya kito ki dukhat bible ke ba pastor la penon kam na kitab Daniel penang banyew berkhot ba arkusan apun ra punyew nanta Galatia saw ni la pule nanta kisnam saw spasan punyew BC ar punyew edi ya Jisu la pembaptis la puwe edi ya Jisu la sa sya sa napna bat kumta terten balada don nap deng jong pi ki bom syai hakane kamat nak mata kane kejingi pule kumbala ang pastor menengila aban pule ha kowe pat kapor Henry la pidon kijing keli ngobha komen bat ngobha keli khnang mengila ban jubab yaki yol sa kowe pat kapor na ha kabang ngila ban ya pelupor ya kane kebenta kalong kebankam adu kata-kata te mentangi ya syakmat pat kijing keli ka ba bot kalong ya i karpteng ngangi skam pila penkre kijing keli kalong kumne hakapor baya kejiwan ban kong Jisu la penbena
Ya ka e la pen pau kum ka kam jing trai jong u. Kalau akibat nama tahu tu kajeng geli ke ba, tu jeng geli ke banakang ke bala hangang, kajeng geli ke ang komne. Hakapar bayar kajeng wan banakang udisu, lapin benar. Ya ke lapin pau, kum ka kam jeng trai kajeng u. Hakapar kajeng wan kajeng udisu, ya ke lapin pau kum ka kam kajeng trai kajeng u. Haneng pin iba kakum na umathias ka nanong ke banakang kat ke ba iwe ba ke ba arpulai. Hang tu kini iba kejawan kejang u bisu lang banten ya ubrio nak pop. Na nak pop kejang ki. Namangi kibrio gidai kibrio balik ha kapop. Namangi tip ba pop kadawa ya kejang ya. Dan namar kata bah ne abang ba u bisu wan banten ya kibrio nak pop kejang ki. Ba hak kat kabar pular kini iba ba ya ka ketang kejang u la ai. Ia manover kata kalau kemot ba ublai lembat ni. Kata kemot ba kejangan pen kejang udisu yengi bat unsang lam bat unsang lem ru bat ngi dan unsang lang ru bat ngi telong ba lang mah ngi ibet ba kam ke bal pen pau kam ding kejang trai ju ke dai bet wan pen ek pop kijangi tu le un tar khui Kumlay sibunya gijing jubab ke jong pi kalong ke basyai halor kana kamat ngi ya syakmat. Bat ngin pe sakawe gijing kli ya i church pastor Yanki Kharbuki gijing kli kalong kumne. Ka e gijing tho ba khoit ka pen pau shapang u Jisu haswa ba on ka na Gabriel ka hapo ka hukum. Senga bah jubab ya kana gijing kli. Kublai sibuan ya katu kajing kali section 4. Don sisa sibuan ke ba kajing tho ba khu ka thu sipang ujisu haswa wa on khai una ka beriu sakane ka perthai. Henry banjuba bi kajing kali ngakwa banya thu ka we ka mat ka ba ujisu ulong ublai. Kajing tho ba khu ka thu lupa ba haswa ba ujisu nuan sakane ka perthai. Ba ujisu ru ulong ublai. Haga gospel kat kum Yohanes kal nong ba ningkong kat ka ba ningkong hari ulai ke thu sai ngi kong kum ne ha ka ba min ningkong uladan uktin bat uta uktin uladan bat ublai bat utah uktin ulang ublai kong ha ka ba min ningkong ladan uta uktin bat uta uktin ulalong bat ublai bat uta uktin ulang ublai ngi song thu sai ba ujisu uba hang ne ga bible kong uta uktin ulang ublai na do ka ba min ningkong jong ka perthai Hado haba swaban sedang ikan ke perthai uji suladan. Kai ka bang aku aban merah ne kalong ba ka jingi tho lupa ka kintin ka bakhuit ka ka kwat ka bible ka bakhuit ka jong play. Ha swaba uji su nuan ka perthai kalong ba uji su amdei ba ka jing em ka jong u ka baning kong tam ka re perthai. Henry ngi de ban song tho ba uji su nado ka ba sedang hi uladan banta ba ublai. Nado na beneng. Te Henry ka jingwan jong u sa ka ne ka perthai uwan kung ubriu. Te ladangi pulis isu ha u Yohanes kal nang balai khat ka bakhat lai ru kai thu ingi ong kumne te amdan u bala lekyu shabnang Henry tang uta u bala wan hier na benang uku nu briu kan u badan habnang pias ngo ngat kene baro ngi kalong ka basai bo uji su uwan na benang shat ne sha ka perthai ban sakri ngi iwe piwe kawan kejingwan kejung u kalong na ka banta ban wan ban long briu ka perthai walau long ublai Henry uwan balang beri sakane ka perthai Henry ngide ban song thu bat kawai kalang bo ujisu uladan nadu meningkong baka bible ka itu bangim te ban song thu bakla bayo ngi perkhat bo ujisu hi uwan shwa sakane ka perthai Henry ujisu nadu shwa ban wan sakane ka perthai ude ublai bo emlang bo udan bat ublai nadu na benang Blay ya to kijing jubab kijong pi bala kerpat ya ki nong page lada pidon kijing kelis ngau ha comments ha ki comments chat kijongi kenang la ban jubab ya kijing keli kijong pi mentangi sngau sakawe kijing keli ya i pastor ke lamare ka baong ya kanu kijing long ka ba ujisu ulashim menba lawan syakana ke perthai skam ha jubab Kublai sibon ya kene ka waipat ke jingkali ke ba phila ai hanga. Kum ta ke jing jubab janga kat kum ke tin ke jong belai. Kalong. Ak bangila ban syam. Filipi ar kal nong kat khot ban reu. Hadu pra. Lambau Jisu habuan sekene pathai. Usyim ya kadur merau. Nang ta ulu la syimru. Ya kerkom kumu breu. Ula le red ya lade.
haba ula jialong uba ko ngu wat hadu kajing yap hoi kajing yap kajing yap kading penakeng kum ta ngi so thu ang ne kat kum Filipi aktin jong blai kaya thu yang i ba Jesus Christ wan ha kaburam wan chikne ka perthai kumu breu kumu mrao ubale rit yalade nangta arjas nem tam menchua bun ki jiu about Jesus Christ wan chikne perthai kim pediang yu namar ka kijing khmi lenti ki jong ki galong ba usim jongki unwan hagaboram kumusim hanrei pheuse da khongpong kijing thmu ki jong blepat ba Jesus Christ wan hagajing long kumubre nangta Hebrew ar kalanong khat khan reu khat nya du khat pral ringi pule hang tongi syam ba Jesus shim ya ka jong ki angel hanrei usim ya usambai u Abraham nangta usim kum urang ba lingdo ba isen ai amar katangis ngau thu hang ne ya karukom wan long brew ka jong Jesus Christ syakane ka perthai kadai hakane karukom namar kata bon ki brew kim pediang yu kumuta nong penim ba nong sis pa jangki rene usim jangki sem kum ta ter nrei ni pat ki ba em hakini kisni ni dai mut ko ngu ya kajing ya kajing thu jong ka ten ka jong blai nakabanta karukom wan ka jong Jesus Christ syakane ka perthai namar tangi deban blon ka jingai ka maskam ba Jesus Christ wan syakane ka perthai kum ubreu namar kata ya ulu pensoi do soitan pat kum ta ter enres ni aingu ya ublai nakabanta kane ka jing thmu jong ka jing penem bat nakabanta karukom wan ka jong Jesus Christ syakane ka perthai tangi deban ang kublai sibon yo Jesus Christ ubalong nuksa ubabahatam ujongi lene jong ka perthai barok kawai ha kiliang paharo kublai sibon ya to kicing jubab kalong ka basyai haksin arsin on haba jisu unwan baitang ya nag banta kito ki bahok namang ta kadau kumala kren mene to nya persyang ban ya kangu ya ublai pan em ha kata kicing em ka babha bentang ya shushu shakman nya pe sakane ka wai kicing kli ya i kharpteng kajing kli kalong kumne kabaong kumno upris upni thu yalade bat kalong ying jong u brave lai khablai na mantau to kajing li ka baar ka bala dep kali hanga kong komno ukris upin itu yalade bat kalong yung ubunrio tong na pet na matras kalong ka baar phra na Yunus kalong ka baar phau khat ka bakhat nyau Hebrew dan nong ka baar khat ka bakhat wai wang ba ujisu upin itu yalade hangi ba wang ini ba tawat seting lene udan yak ta kajeng pin itu ingi ba u blai lene uta u blai ba uda u kpa jong ujisu wang ha Yunus kalong ka bakhat phau khat bakhat nyau wang ba uda ru kpa udengi kata ada gejing jam na gejing panpau u disu hakalong yang jengi malang ba u disu ukam ru ingi bangi dei kita ki para na kita ki hemen ki gejang u disu te kadai kane khabar ka ba bha nama ta jang ba nama ta jang phi wang ingi wasipting u kpa janga u bade u blai u badan habneng u deru u kpa udengi kebangi im menta baru kamu bangi idai kita ki hemen ba kita ki para ke jong u disu tengi su hahe balarang gidan ja u gidan ipara ni ime ha ka im jingi hasil ha jong lang budeng ngira blang cebun ke kebangin duk no ne kebangin dalan ne kebangin medan matalah no ko liam handai ke jing keman galong ba u disu kam bangi dai kita ki para ke jong u bat u ang ru ba ta ublai u ba sha ha benang budai tu kpa jong disu beru tu te ipa jengi ya ka ba ngir ngidan talang bat disu tu blai una ko kublai sibon ya kane kicing jubab ke jong phi ublai ukhot ya ublai ba ukpa jong u but ni ujisu khot yangi kita ki para ke jong u
But kejing kijong ublay ke bahadu kata-kata bayangi la khot ki khon kijong ublay. Bangi la man khot ya ublay ba ukpa ujongi. But hakane kerkom jisuru la ay kan ka khubor ko bhanan ta jong phi ba jonga ngilong barok jisu dei uhman jongi iwe pi wai. Tekane ka khubor ko bhai ngi iwe pi wai. But ngi nyai se khmat ta ngi phai sha i sir J Mukim, Jonison Mukim, kejing keli api kalong kumne. Kabaong kejing bu jing mau bala ino syapang kejing bat kikam Jesu Christ. Hublay shibon ya kani kejing keli. Kejing bu jing mau bala ino syapang kejing bat kikam Jesu. Tunya pai sya kikam ki apostol kalong washpod khot kaba. Lai pra hanik ong syapang Jesu uban Nazareth kumno ba ublay kula pensle ya da umensim khod bat da ka bor ubalai yat keleng uda le babha bat uda penkhya yaki tabara ki balaban shitom da usaitan naba ublay ulong rengkat ba kini kaya tu ini hadin juga jing pensle ya Jesu dah mesim khoi benda kabor Jesu uyat keleng kijaka ban pengkia ya kibriu ke badon ke jingpang ban pengkiru ya kibriu ke balayap ke Lazarus ban pengkia ya kibriu ke badon ke jingpang ya bet kum ke jingpang nyang thale shibun ki kam ke bo Jesu ule ka ba dang don hane perthai te kwa banya sami phi tang kine ko be shibun ya kejing jubab kejong phi haoi kumangli asngau meneru nai pastor kela marai ya kejing ke ba Jesu Christ uladon hakane ke perthai long brau la pen ko ngu ya lade long breu bat akum ta tate philap an pai syaki Siti kinong Philippine, but ya ke ba I surgeonison mukimru la jubab Jesu la penkia ya ke pang la penkia ya ke balayab kum kanuksa jong Lazarus bat kum ta ter ngi skam phila syai ya kalor kan kamat ban ngi ya kamat kecing keli ke babot kalong ya pak sakela marai ke ba ngila ban ong syapang kata kejing ke ba janai jong Jesu Christ. Kublai shibon sekane ko waipat ke jingkeli ke bapila ai hanga katkum ke record bala tho ha ka tin lane ha ka Bible sepang Jesu Christ kalong ke pasngal tenat hadu kata namar baulong ubako ngu ya kupa bad ya ka kemi ha ka por nadu ka por ke udang red nang ta ha kerta ke bakhat ar snam uleching sa ka temple bad hadin nang ta Uliolat banyak keren sepang tin kejong belai rengkat bat kinang yalam niam lane ki rangbat kene ke rekod ka bangi syam ha tin kejong belai kalong ka pasngal tenat sepang ke jinglong bajanai ukres nangta ha tin kejong belai nangkong Petrus ar galanong ke rekod ka ba ar po ar bat ar po lai hang ne ngi syam ya record bau Jesu Christ ubom syam la lepop lemne syam ya ka ba arsap ha ka sentur jong uba habala kren ben yo ju kren ben kiliang habala sya sitom ju berngam henry ulo ju IT no hauta uba bisar hak margata ka ne record kami yo na ka tin ke jong blai syapang ke jing long bajanai ke jong Jesus Christ wat la da wan sekane ke pertai ha ke jing long breu penban kat kum ke record syam la don pop syam la le pop syam la sya kum ang no pensoi ola sya i jing pensoi rei ujab yaki lengba ka bor ke jong blai buk pa jong u kumin le kren nangta kane kalong ka ji ka ba wan ra ke jing sengot tenat hadu kata-kata yangi ki Kristan
Ani ki breu ki ba im ki ba persyang ban wat sapang ke jing im ke jing long ke jong Jesus Christ. Kumta ka long ke besngau tenat ban yo ya ke record na ka tin ke jong blai. Ba Jesus Christ long ubajanai ba klempop. Wat la wan sing ke perthai kumu breu. Amar kata ka ai ke jing hikai. Na ka benta jong hilang baro iwai piwai. Bangin im kat kum ka tin ke jong blai nang tangin pan ka bor nang blai buk pa. Ling ba mun sem khoi bat ling ba u blai bu khon u Jesus Christ knang ba ngiru ngila ban long ki bajap nang ta ki bala ru ban long ki bajanai ha ke jing em ke jongi ke man la kesni tai bu blen kur khu bat nyarap yangi ngila sisa ban sim ya ke ne ke jing long ke jing em ke bajanai ke jong Jesus Christ kat bau don hasla jong nek pertai ku blai sibon Malaysia pun pastor ya kita kejing jebab ke jong pi ke long ke basai halor kejing long janai ke jong Jesus Christ but hakapor ke bangadang kena ngasai don ya kene kejing keli ya ki babun ki samla ki don ya kene kejing keli ya ke bangan sekeli menta ya la sedana pedeng jong piru ki badon ya kene kejing keli but kene kejing keli ke de ya i pastor S Kamlon ke ba ongkum ne hato ngi ya kendu ya kejing tenju ya ki ba ujisu syam la ya kendu Sengam hajuba. Kublai shibon na kam ta tu jing kli ya ka ba lala kli yang ka ba ong hatung ya kendu ki jing tunju ki ba ujisu syam la ya kendu ka jawab kalong ki jing tunju ki ba ngi ya kendu ngi ya lengba ujisu ru uladep ya kendu pa ya lengba ki jing tunju ki ba ujisu ya lengba ngiru ngi syam ya kiju Dei namar kata bau jisu wan long brio sang ne perthai wan long do long snam sang ne perthai bau un su tho bau un mat ya ka jing tro jong khun ben rio ha ka pop ka ba kumnu o ya syam handai ka bible ko ong bala pen sho ya u kum bala pen sho ya ngi handai klam pop la pen sho ya ngi man ka por ngi hap sha ka pop teng teng handai ha bala pen sho ya Jesus Christ syam la snap ya kata ka jing pen sho o ya jom Hebrew kalau nong bahasa word khasan ko angkum ni. Naman ngimdan orang ba long do obamla bani sngolam bat kijing turak jengi ka bakran ya Jesus Christ. Henry ya ubala penshoy ha ki eke baro srim yangi Henry klampop. Kani kalau ngejebab ka sngotunat pangidon ya Jesus Christ ba klampop ubalong ru unai sa na kamta jonga jongpi ko blesibon. Malaysia pun ya kita kejing jubab kalau basai ni ya syakmat kejing kali ke bobot ke ya i karpeteng try pila penkret namta kena ka jingkeli ke baongkum ne walada ujisu ulong baklempok ke kejing pensaja ba ke ba ujisu uye kendu halor keding pena sengam hajubab Maksudnya ban akudai namta tu kejing ke balai ke balada pilih hanga angkum ne wala dah ulang ubah kelempap kai kijing pen saja ke ba udisu ulai kendu halo hading kena saya ngintip hi ba kedewan kerjang udisu ngintip hi ba udisu yap halo jong kena hanya kijingap tu nam tak pop jengi ke mangintip untuk menne ba udisu wan ban em ya gibri ba pop wan mendalang bangi dalam mata kijingap kerjang udisu halo jong kena kamdai ka basok hintip ya kata la tho ha wisaya ha kan nang ka san fulai hang to pini ba la batai kumno jeng yak jeng ubi suhat ko mangitip usak bom usak tir usak pen misnam usak bu da pas ngat sya ha ka kri jeng usak sum usak bom da kitri usak wo da ki hop ha ka mer jeng ko don sibun jeng prestam ni jeng presada ni namak tar ong ba wan tan na tak pop jengi tang man pen emengi lagi pop ya ke bangi ngirale lene ya pop jengi ya ke bangi ngidan har jem jengi lam tan tak pop jengi lawan man sayap nam tar jeng long jengi lawan makane ada jeng bisu ya ke ba ulai syam halal jeng kena kejeng sak ben kejeng sak kho kejeng sak sistem ben kalau kami hadu rata tanam tak pop jengi hat Andon menu balak masayap lampe diwe hak jeng lang biru jengi asal lagi dek biru bahal lagi dek biru bersubun kumala tho hak dekat jeng lang bun handai lambat jeng apa jeng udisu tolong apa
koridor hadu ta ata nam tak pop jini banyin yo yang tak jing im to boleh pun dang terkui pinang pot chak pot Kublai sibun ya kena kijing jubab ke jong pi. Oi ada don na pedeng jongi ki baya pek. Ada pimpat pulai ke kitab Isaya kolong basan pulai. Kena ke kolong ke baya tu supang kijing syak jenjar ke jong Jesus Christ na kita ki pop ke jongi. Ngan kepat ipi ba pin pulai ada pimpat pulai. Bat ye ke bab pulai ru banginyai pulai si ai pulai kenang mangila ban yo ya kena kijing mut. Ba Jesus la syak nam ta jongi bat bangiru ngide ban sengangu ya Bat mengide ban wan kam cajan syau. Ujisu uklem le pop. Hadu katno tharai kadan kam yangi hakini kisngi ban kan mau ya kane ujisu uklem le pop. Te ya kane kicing kli anjubab dai church pastor yan ki karbuki. Sengam hajubab. Kublai sibun ya ketu kejing keli haduk katno kalong kebadan kam yang hagini gisngi. Ba ujisu simla lepop. Kalong kebadan kam haduk kata-kata yang gibriu. Bangin buat ya kanu kusaha jeng Jesus Christ. Kata kari kamat kabakong san ba kebadan kam tam kabang sngau yang iwe biwe. Ujisu uwan jaga pertai kum ubriu. Kum ublay kum bangiban me gaju. Sispa persen gajing long briu. Henry wat ha gajing long briu gajong simla le wat tanggawe kapop. Tengyo iba ujisu uile persya kum ubriu ya kapop berucap. Tika nuksa ingi kalong bangi day ban but. Haba gijing pensay ki wan. Ngide ban kan mau ba uji suru umat gijing pensay kum gay. Ha gijing long briu gajong haba usaitan uwan. Bat uji su ujab. Bangiru ngenang ban syani aha uji su bangin la ban job. Ya kan nekap. Jing pensay ka ba usaitan ra. Lada pipule naka. Siti gajong pol sagi nongkurin. Kalau siti ka ba arjong pol sagi nongkurin. Kalau nang kepesan bakar ke ba arpoi kau namari uta ubam simlatip ya kapop uta ubam simlatip ya kapop kaba ujisu simlatip ya kapop kaba mut simlale pop ula penlong kapop na kabenta jongi ula kitno ya kapop jongi usim ya ka jingkhia ga jonga ba jongpi kenang ba an penlong yangi ka hok ublei hau kenang ba an penlong yangi ka hok ublei hau ling ba ka jingbom le pop ka jong kala long kajingker khu yang iwe piwe hagini gisngi badai da kajingbam lepop gajong hele yap na banta gajongi kala ban long yang hagini gisngi mengidang don kalat kajing isn ka ba ublei udang play renghang de da kajing yap kajong ujisu ban wan banyap hagaring pna hakal bari na banta gajongi iwe piwe tengi sang tho ne ba kalang kebadan kam hadu kata-kata ling ba kajingbam lepop kajong ujisu kris ulabu sibun gijing hikai yang iwe piwe Ngangat barok nangi isai kedar ba kajing hikai ga bakra ga ba ujisu ula ai ngiling ba kajing bam lepop te ngisang thu ka bakong san hi ka bang kwa ban ong hne kalong ba ire ban chania ujisu bat ban but ya ka nuksa ka ba bhatam ga jong wala kajing penchai gen wan to ai bangin chania huble khnang bangin la ban job ya ka pop kum ba ujisu ula job kat ba dang dan hakane ka perthai Mulai sibun ya kijing jubah pujong ping aku penyesam kendiat na ke kitab Gospel jong Matius kolong ba arpon reu ke bahasa Puai. Hang to ke ong to syarai bat terduai ba pinam hap ha kijing pensoi. Kamen sem kasmat Henry kado katelot. Tunginya syarai, tunginya duai. Sekap manya tu ipi sepang kijing duai. Kijing duai kolong ke ba klaim bor hadu kata-kata. Bahag jing imbriu kejongi teng ladangi duai tang sisen sisngiru ngisngau yok bor Henry perkat ladangi duai bonsin haka sisngi kat no nginyo shibun ka bor ban nyale ya kita kijing pencoy nama kata kadang to syarai to duai kumau jisu ong kenang mengilak ban mengenam lihat haka kijing pencoy ban mengilak ban job kumau jisu job ha kanek pertai kat ba udang dan Penginya syakmat kajing keli ke babod kadai ya Sir Jonathan Mukim bat kajing keli ke ong kumne kum kajing mi na kajing job jong ya ke pop bat ya kajing yap jong kum kajing kenya katno ka bor la ai ha Jesus Christ skama hajuba Hublai shibon ya gani kajing keli hadin jong kajing job Jisu ya ke pop bat kajing yap kum unong kenya katno ka bor la ai ka Bible ka yathu yangi ladai phai sha Matthias kanong ba
aropra dekat kaba khatpra hanik ong ujisu te uda wan ula kren haki uda ong la ai hanga ka bor bara habneng bat haka khando kanika dekat ke thu ingi ba ujisu ru ong daladehi hakisran ngajung ba ka bor habneng bara khando baro ka bora beneng ba khando la ai ha u Jesus Christ ngai ba kan ne kala shai bleshbon Kublai shibun, bat haoi ngilas ngatu halor kane kemat. Tongi ya shakmat kejing kali ke bot kade ya I pastor ke lamarai. Kane ka bor ya ka ba Jisu la kren hato kadon kejing adai bat ni ngawha jubang. Ko blai sibon ni kene ka weipat ke jing kali ka ba phil ai hanga ka jubab jonga kalong kumba Jisu ula job ye ke jing pensoi jong soitan lengba ka bor ke jong boleh buk pa bat ka bor mun sem khoi kumta yangiru kalong kum jo hi namar dah ka bor breu dalele ngemla ban long ki ba job ye ke jing pensoi jong soitan rai da ka bor ke jong boleh bat mun sem khoi ni la keng ban long ki ba janai ong ka tin ke jong boleh juda arus saw dekat namar kata kejing im kejing yap bat kejing mipat kejong Jesus Christ ka ai kejing gerku ka bakrau ya ka perthai namar kata ai boblen gerku boblei bobotrai nong penem jengi un yarab bat un gerku yengi bengin long ki breu ki bajap ya kejing pencoy kejong syaitan lingba ka bor kejong blei bukpa ka blei ka bor jong blei bukhun bat ka bor jong blei bo mun sim khoi ai ba kine lai ha kejing long blei kin karshan bor yang i wei pi wei ngin long ki ba janai ngin long ki ba bidor bani kan do ba nong pen im jangi andau wan ha ka sin ka ba ar ku blei sibon Ngakuak menang amen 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 ya kata kejing jubab kejang pi pastor. Ublay ba kupa, ublay ba kon Jesus Christ, ublay ba mensim khoi. Kini lai kinyarap ingi bangila ban job. Hai kejing ele kejongi. Kumbau Jesus Christ la job ya soitan halor gading pena ngiru in job ya soitan hai kini gisngi da kebor kejong Jesus Christ. Bat kumang le kremene. Ya syakmat bata la don apdeng jong pi ki badon kejing keli sengabhai keli. Mungkin jubab ya kejing keli jong pi. Kejing keli ka board ka ya pastor S Cameron. Kejing keli ka long kumne. Ka kejing sengau scam ba kejing tip syapang kejing pen im ukris kawan ra sya kita baro ki bangai hau. Sengau ha jubab. Kublai sibon na kam ta tu jikli ka bas ngau tanat ka ba lala kli yang ka ba ong ka jing sos kam ba ka jing tip syapang ka jing penem ukris ka wanra syakitu boro ki bangai hau ka jing sos kam ka bangi tip syapang ka jing penem ukris ka de ka ni pangidon ya ka jing kerman ha bangai hau Hebrew kalonong ka ba saw ka dekat ka ba khandriu ko ong kumni nama kata ti tung ini wan hajan da kajing slor haka khet kajing ia bangin yo priang kajing isnai bat bangin yo syam kajing ia ya kabani rap yengi haka por badan kam kaktien ka jomble ka khot sombha yang ai phi habangi don ya kani kajing tip habangi don ya kani kajing soskam syapang kajing penem tung ini wan hajan da kajing slor haka khet syaka khet kajing ia ka jomble bangin yo ya kajing rap ka badai biang Khamtam kajing rap kabalong na ujus kurs kum uta unang yasai ujonga jongpi Hebrew kolonong ba hinyo ko dekat ka barsan ko angkum ni namar kata ula ru ban penem janai kita kibawan haublei da u habau em halakata ya ka ban sai na ka banta jongki ka basong tanat kalong bawla ban penem janai yang ai phi tong ni wan da kajing shlor chaka khet kajing ai ka jong blei ko blei shibon Sibun ya kejing jubab kejong pi ngai scam ma ki ba page pidang kemau ya kita gid khot Bible ya ki bai pastor leplan kam na ka sithi sya kinong Hebrew ko nong bahasa au ka khot ba khan reu ba ka ba ar ka dei na ka lanong ka ba nyau ka khot ka ba ar pusan
bu jing kemau ya gini kita khat Bible bat pulai dala ki jong ki khamat ki jong pi kenang ba ken aibor ya pi ha ki jing im kristan ki jong pi ba man la kasngi hadu kata kasngi ki jing wan arsen ki jong Jesus Christ ni ya sha khamat ngila jan kut menta kerpa ya pi ban ne bat ngi bat ki jing kali ka bot ka dai ya Isar Jonison Mukim ki jing kali ka ong kumne ka ong lano an pendep pan ya kajing temu jong kajing penem Hublai shibon ya kani ka jingkli ka long ka jingkli ka bos tanan lano on pende par ya ka jing tmu jong ka jing penem ladang pule ha ka shiti ka jong pol ka banengkong shakinong Thessaloni ka ba kan long ba saud khot ka ba khan riu ba khan yo kai thu yingi ba ka jing wan ar sing ka jong Jesus Christ kibri ki ba yap kin mi pat bat kibri ki ba em kin rong bat kin kendo bat o jisu ha kin o chong ko manang bat dei ha kan ne ka por ba u por ru tho ha ka sti jong u kan kong ka ban kong shakinong korin kan long ba khasan khot ka ba sunfly ka ong namar ka dei da lele ya ka ne ka ba put ban phong ya ka bom put bat ya ka ne ka ba yap ban phong ya ka bom yam kemudian bahkan jingwan arsin ke jong u Jesus Christ ya ka met ka ba put ke jong i on ban phong da ka bom put sure bat ya ka met ka ba yap ke jong i ban phong da ka met ka bom yap sure bat daya ka muni ka por ba ya ka jing pen im ka jong i an pendapar bat kito ki ba yo ya ka ni ka jing pen im kin yo lai bu Jesus shabanang Bleshbon Bleshbon ya kena kicing jubab ke jong pi bat hajwa benginyai sakoi pat kicing keli ngakwa wan keren kendiat syaki nong snap ke jong ni keting ke jong blai ka ong bahak kisngi ke bakhadu shibon kicing jenjar ke banwan jing hi cumai kicing shlai kicing pang la ke ba shibon ba ki bre kenyam tongin pediang ya kena kicing jenjar tongin pediang ya kena kicing cia kena kisngi ke bakhadu Namar kat kumga keting jong blai kini ke baro ke hab anjia hajwa ba jisu unwan lada don na pdeng jong pi ki badan ha kicing ha kicing stom doai sha ublai tip ke baro kicing nan kam ke jong pi bat nama ta kadau kat bagi dang don kene kalat ban doai sha ublai ban mane ya ublai ha kesngi ke badai hop ban mane yu ban sumari ke hukum ke jong tongin doai sha ublai bat tongin doai nam ta ki leader kinong lam jong kada perthero kenang ba kin bishar hok ya ke ya ke ba labu haki bat angai scam ba pilas ngau thu ya kata batong nya duai iwe kenang milong kita ba scam ha ublai kejing kali ka board kada ya church pastor yan ki khabuki ka ba ongkum ne hato jisu ulong ba kloi ban yap na banta uben rew pis ngau kum no habau ong kopa to shimno ya kane ka khuri nanga sibu ne ka tu ke jingkeli Henry ka ai ka bang kwa ban ong halor ka ne ke jingkeli ka long bang ngamdan ke jing artin watang kendiat ru ban ngai ba u jisu da ka jing so bha ba da ka man ga ba kloi e ke jong u ula kloi ban yap na ban ta jong ki bru paro ka pertai Henry ke jingkeli hane ka long ba ka ai ka jing so thu jong i halor ka tu ka khot ka ba kren siapang u jisu u dwai sha u blei u ong lada ka long ka man ka jong mi tu pan phai na ke ne ka khuri na nga hatu u jisu umman ban yap na ban ta jong i ki bru Henry ka ai ka bang akwa ban ong ni to ngi pule nga Lukas nang ba ar ka khot ka ba sa ar ka ong kum ne udo ong ko kpala da me mon tu pan phai no e ne ka khuri na nga Henry om ya ka mon jong nga Henry ya ka mon jong me on le u jisu hapleng jong ka jing kit ya ka pop jong ka pre bar ka we udan hapleng ka jing khia ka ba khrau ha ka jing mut ka jing perkhat ha ka jing kit ka jong u ka ba khia haru ka ta te hakum ka ne ka por hapleng jong ka jing khia pide ba kan mau u jisu wan kum u bru sha ka pre wala kata om sim la pom udwai sha beli wang lada ka long ka mon ka jong me tu pan phai ya ka ne ka khuri na nga Henry om kat kum ka mon ka jong nga Henry ka mon ka jong me an le kata ka de ka basong nat e ngangai skam ba u jisu da ka mon sngo bha u kuloi ba nyap na ban ta ka jong i ka shai kedar hang ne ba u jisu u kuloi namar lada u jisu hi kuloi ba nyap na ban ta jong i ki pru nado ka ba meneng kong watang ban wan sha ka perthai ngangai un jin dala kentaj namar ban wan hi na benang sha ka perthai kare ka jing hiar ka dan hadu kata-kata
Henry ngiyo ibu Jisu naga kat habenang uino wanchak naga bertai. Da gajing songrit banchakli. Bada gajing iin banyap na banta jongi iwe piwe. Bayangi ki bapab on pen im hawe gasngi. Tega jubab kabasyahi kalong ni ba ujisu ukloi. Bat ulang ubakmen da gajing kemen gajing songpa gajing ukloi banyap. Wat hapenang gajing ukloi banyap naga banta jongi ki beriu baro. Kublai sibon ya kejing jubab kejong pi haoit kamon kejong ublai hi day ban le wat ha kejing im kejong pi bat jong aro namar kamon kejong ibun sin kabakla bat ngi babe habang ngi ladep an le ya keno kekam namar kata kata kumbo gisu duai ai bakal long kamon kejong me ngiru ha kejing im kejong i tuminye duai baya kamon kejong ublai an pendep ha kejing im kejong pi bat jong iwe pi we ya syakmat bat min sadan kat to kana kejing keling in sapen kut no kejing keli ke babot ke daya pastor S Kamlan ke baong balai ba ujisu uduai ke per get semane hato kejing yap ujisu kalong na kejing stom jong kamet lane na kadau jong kejing ya klat na kejing long ble kublai shibon na kamta tu kejing kli ka balong kejing kli ka ba ya ka ba pilala kli yang ka baong balai bo jisu udwai ha ka pe ke semani hatu ka jingyap ukris kalong na ka jing shitom jong kamet lani na ka daw jing khlat na ka jing long blai kindiat shobangan jubab ya kani o jisu ha ka pe ke semani udwai na ka mata yaladi udwai na ka mata kisanran udwai na ka mata ka pathai baro udwai na ka mata jonga jampi labu jing mau ye kani ka jing duai ka jong u ha ga gospel ka kum u yones kalonong ba khanyo kani kalonong bar ko we ka kran bar kai thu shphang ka jing duai jong Jesus Christ habo Jesus Christ o wan long do long snam shek ne ka pathai udokop shisha ye ka jing long brio uthan ko bangingi than usliang ko bangingi sliang u shapen shoy ko ba yangi la shapen shoy bar kumju kajing tiang kabangi ong kajing sosir khai kadon hau kum ubrio denak takadaw habau jusu udon ha ka kpe ka sabani udwai kumni khmat uble bokpa ka gospel kat kum Matthias kalonong ka bar phon brio ka khat balai phunai ka ong ko pa la da don lat to ai bakani ka khuri kan yo la no nanga penban om kumbanga mon manga Henry tang kumba memon kepala da don lat bangla ban pen im ya ukhon ban riu da kanu kono kolanti to pli kalat om da kading phna Henry ka Bible ko om kat kum bangamon manga Henry kat kumba memon o jisu ha ka jinglom riu o i ka jin shirkhai jong jing yap Henry ujet ya kani kalanti na kamta ban pen im yang IP bangan jubab ya kani jingkli ke babot hato ke jingyap Chris kalong ke jing pistom jo kamet lani na kada ko jing khlat ak jinglong blai ngakwa bani thu IP ka Bible kada Quran shai ya kimran baro ki bala penyap klam na pemi snap om don jingmap Hebrew kalonong bakhandai ke khat bar par ka klen kata ti ujisu kup shisha ya ke jinglong do ban umat shisha ya kata ka jingpang jo kamet kum ka jingknya ka ba uai halo ulum kalbari halo kadipna uplay la ka jong snam na ka menta ban sispa ya ka ka berthai ki belong manga ban mapi ho o jisu ha ka jo por ukup ru ya ka jinglong blai ha ba ukup ya ka jinglong blai ka bamut ba ukup ya ka bor ba ula ban le shibun ki kamba ki ba ublai ula ibet ya ublai boppa ho ngi i ha ka Bible ba open ko ya shibun ki jepang ka jing stam ube ki ksoi ki krai open mi pat ya ki balaya pat kamta ter o jisu ha ka nek berthai ukup ya ka jinglong do bat ka jinglong blai ka jinglong do kalong bo udamat shisha ya ka jingpang jo ka do khamtam ya ka jingyam ka jinglong blai ka ba jisu ukup kalong ba ukup ya ka bor kani kalong ka jubab ka ba ngakwa pan ai hani ka por ba o jisu hi udwai ha per ka semani na tayaladi kum ubriu batolot ha ka jinglong do badan kami ka jing pesat bor pat odwai ru na kamta jonga jepi ki balong kinong pop kublai sibon pasal yak to kejing jubab kejong pi
bat nak liang jongang kwa banyak sam kendiat halor kena kemat pikmaun em kumala batai dai pastor mane about Jisu dan perget samane ula duai hadu kat nasin laisin ula duai na kamta kan ka khuri ke ban lai no na henry da kamon ke jong Jisu bre datang da kamon ke jong ublai laisin Jisu duai henry ublai syam la jubab ya Jisu Kris syam la jubab ya Jisu Kris tar hadu halor kading phna namar bau Jisu lu sngeu ya de ba ula jengai na ublai badai kata kapor bau Jisu la ong ya kidi kintin halor kading phna ula ong kopa balai bamela ino yanga nama nadu apo ka perget semene ublai sim jubab ya Jisu Kris kon jong tak hadu kalau kading phna Jisu umla syu bad la ong kopa balai bamela ino yanga yo la se kena kijing sam ke jong akan ai jingmut ya piru henry la dapidang kwa shibon kijing jubab pila ban kijing keli namar bangim dan por hane insa le ska wepat ka session but yul singila ban jubab ya kijing keli jong pi ha kata ka por tungi ya chakmat nya sadan stang lai keli kijing keli bat insa penkut no kijing keli ka daya church pastor yanki karbuki ka ong kumne Jisu la yo ya kijing job halor jong soitan ha kading phna hato ka ailat ya usoitan ban kela ka bamut bat ban wan pai sha ublai hadu kane ka por Kublai si buan. Da sisa kalong gajing job ka bakrau ya Jisu banyak palol kading phna. Namar lada Jisu unjin dala kentaj bandiap na bantajongi ki beriu. Kan long gajing kemen ya usoitan. Namar ka bainong jong ka pop ka de gajing yap. Baro nangi ngila lepop. Henry Jisu haka jaka banginyo kita ka bainong jong gajing yap. Usngosen ba usngo yangi. Wan ban yap ha ka chaka ka jongi na ka banta ka jing ka jong simat kuslai yap yala de na ka banta jongi iwe te kala long sisa ka jing job ya Jisu ba ka jing job ingi namar balai ngila biang ban yo biang ya kalat ben kala ka bomut ka jing khang kadang play ingi la dangi hingi dan kaman ban kala ka bomut andre ka jing keli ha ka ne ka por ka long ba hatu la ai lat setan ban kela ka bomut ban pai so blai hadu kene ka por hadu gini kisngi ga bamta hatu dang ai lat setan ban kela ka bomut ka jubab ko basai ka long em kalat hi setan ban kela ka bomut kalakut bat dan su kalat wala da udan ka jing trang ban kela ka bomut la su ban kela ka bomut namar bakalat kalakang kene baro ka de ka jing jid ka jong Jisu ka jing jid jong setan hi banyala persai Jisu Kris na kata de ibu Jisu uman wadio setan banjat haru ko banin kong ublay sim laman yo setan banjat hande ke jingjit ke jong setan hi na kata ni kesai kedar ba kalat hi yo setan ban kala bomut kalakut bat nan su dakwepan kublai shibon nginya yai menta sha isa jenison mukim kijing keli jong pi kalong batai shpang kijing mi pat kabajia ha ka por kijing yap Jisu kublai shibon ya ni kijing keli kabong batai shpang kijing mi pat kabaja ha ka por jing yap Jisu ha ka por jong kijing yap Jisu hadeng phna long ba ka parthe ka knyo bat ki mau siang ki pedang bat ki briu ki badon ka jing tab bon na ki mi pat ngila ban syami kene na Matius long ba ar punyo de khot ka ba sanfar ngan pule ne bat ki jingtab ki la ang bat shibon ki met jong ki riu khu ki bala yothia ki la mi pat bat haba ki la mi no te na kita ki jingtab hadin ka jing mi pat jong ki la lech shapo kata ka nong pa ka ba khu bat ki la pao ha ki babon bong ba ka jing ya pu jong Jesus Christ shibon ki riu khu ki la mi pat ha ga ne kini ki riu khu ki ba mi pat u Jisu la lam ya ki shabnang bal ong ma kini ki de ki so nang kong ka pen ya ka jing job jong u Jisu ba u Jisu ya lam ya ki shabnang ban ai blay kum ta so ban kong but uyones unoy lumpa
ha ka kitab jing ban pau kelong basau khot basau u yo thu ingi bau yo i ya kine ki brio ki balami pat na ka jing te phaka por chong ka jing yap which is Christ kan pule hanek ong jing pau long ba sau khot basau but baro sau dong ka ta ka khet kila don ar po sau teli ki khet but halor ki khet ngalayo i ar po sau ngut ki temen basan kiba shong kibala kup ha ki jan kup bale but halor ki kle jongki pansngat ksiar te kine ki de ki breu kiba u kiba mi pat ha por jong ka jing yap u Jesus Christ bless bon Kumlei Shibon ya jing jubab ujong pi ada pi kinong sngap ada pim pat syai pila ban keli ya jing keli ya la sengila ban jubab ya ke jing keli ke jong pi mentang ini poi sya ka jing keli ke bakhadu bat kadai ya i pastor S Kamlan ke baong hadu katno ublei la pim pau ya ke jing e ke jong u ya u benreu nang ta ke ba ke jing e ublei kala ban le ya ki khon jong u sngap ha jubab Kublai shibon na kamta kan ni kejing keli ka basngok tanat ya ka ba pidala keli yang ala singala pan ong kalong kejing keli ka ba khado yang a hadu kanu ble ula pan pau ya ka jing e jong u ya ukon men rio ka ba ka jing e yo ble kala ban le i ki khon jong u ka jawab ka banga kwa ban ai kalong ba u kristan la ni ka kristan ki de ban la landat ya ka ni ka khot bible la da kimla na soble ran ban ong banga de u kristan ka gospel kat kum u Yohanes kalano ka balai ka dekat bakan riu kata ka de jubab da bau bleu la ik kata ya ka perthai kat bau lai tino ya la khon bala khamrwe bau e ru bangai ha u nom jat shu handai unyo ya ka jing im babam jikut rom kalano basan ka dekat bapra na bau bleu pen i shnai la ka jong ka jing i shangi ha ka bangidang long ki bapop Chris o yap ya pli yangi but kaya ka bang akwa pan kantui phi ui kalong kani tong ni puli na ka ting jong ble ka shi ka pan kong jong Yohanes kalonong ka basaw ka khot ka bakhat we ka ong ko heb e lada uble ula e yangi mangiru ni de bania e parlok hi nangta kalonong ka basan ka khot ka balai namar kani kalong ka jing e jau ble bangida sumar yi kita ki hukum jong u pa kita ki hukum jong u kim long ki bakhia Yohanes kha saw ka san u jisu dong la da phi e janga sumar yi ki hukum jonga kani kalong ka jubab ka ba sontanat ya ka ba ni shem ha ka ting ka jong ble kuble shibon to ble kur khui pi baro Kublai Shibon pastor ya ke jing jubab ke jong pi ngakwa ban walam ya kinong yes ngap menta sya ka topik ya ke ba ngila ya kren menta ke jing im ke jing yap bat ke jing mi pat ukres ngai skam ma pilai ngau thu halor kane kamat kini kilai tili kimat ya ke ba ngila ya batai ke jing im ke ba jisu im ka dai nam ta jong pi ba jonga ke jing yap ke ba uyap ka dai nam ta jongi barok khoi ke jing mi pat ke ba ukres lo mi pat ka dai nam ta jongi we pi we namar kumala kren do obstacle la da jisu kris shem la mi pat ka mot ke jingai ke jongi kalong ka bathala ni dang long ha kita ki pop ke jongi namang ta kada ngai scam ba ublen ke khuingi we pi we but ngakwa pan ai khublei ru ya kinong shem ta jongi ngakwa pan ong khublei shibon to ublen nang ye kar khui pi ka ba pidang ya sam ya ka ting jong ublei hangi we pi we but ru ngakwa pan ai khublei ya pi kinong ya pe kinong ya ngap ki bada thamai ki hap barit elase ki dan khublei shibon ya phi to blei nang ye karkhu ya phi we pi we bada hakan ga por ngi pen kun no da ke jinge dwai bada swa ngi dwai ga kwa ban tui phi we phinyai snok tilang bat ngi lasem tayo ngi ken du biang bat ngi batai biang sai ka we pat ka subject but swa ban nang klet da phi dan gno gi jing kli ngau pha ye kli tongi duai penkot ko kpa jangi ba hamnang kublai shibon ya jing dorong ka lam jong me bat ngi we pi we kublai shibon ya ka topic shpang ga jing im ga jing yap ga
kejing mi pat kejong khon jome Jesus Christ ya kaba ulale namta jomi wei pi wei au ble kejing kejong me kalong ba hadu kata-kata ya ram ingiru mengila patin pai ya kejing kejong ya me atrai kan ram kumbala ya thul upa ha ke kitab u jing pun pau bakin don kita ki reu bangait ki breu ke basa jong kabalang ki basumari ke hukum bat ki badan ni kejing kejong Jesus Christ namang kata-kata tu ya rab ingi au ble mengilong kita ya rab ingi penkelanya kejing telot kejongi pencai boringi hamalang kesngi mengilong kita kejong me au ble namai kene barok ngipan ngidem haka kerteng kejong Jesus Christ amen.